Shubor nakaslem jong Nongshong Hima. Ka dorbar Shnong Golflink kala Khang Tala ki lat rung ber ki benta pat ba jong ka Shillong golf course ka Madan ha Golflink. Ka jingya ka ja hapding ka dorbar Shnong Golflink ban ka Shillong club kala Nongjol hadian ba ka Shnong kala Shim ni ka sin jam ka bating e hadian bala yo bun ki jing ujor ni ki Nongshong Shnong ki bajule ya kai step ki bala keno ba ka Shillong club ka bapenya ya ka golf course kala Shim Pisa na ki pat ba bandrung shapo ka Madan. Nakaliang kador ba Shnong Golflink haga jinyalam urang ba Shnong uba Michael Hek ringkat kajing trilang bar ka sing long kami sing samla bar kirang ba dong kilalet ban Khang sundan ya kilat rung pat ba kum gajinya da ya ka hok jong ka Shnong habakaran shikilat patai kubor uba Michael Hek ulong ba ka Shillong club kamdei ka try jong ka tiga jaka hendei ka dei tang ka Nongshim wai hendei watla ka taru ka pen ibor bat le kum ba dei ka try ula keno ru ba ka club ka lum Pisa klem jingmap na kinong yat step watla kani ka jaka ka deban ailat a yiki Nongshong Shnong ulabu jing keliru hato ka Shillong club ka don ni em ka trading license ban penya yakum kini ki kam bat ula pen pau baga Shnong kala da ban ajing tho bat pentip shaka club ban yakran halor kani ka benta hendai kam shim na tre ban shimenta ka dor bar Shnong Golflink ka loong ba kani ka rai ban Khang Tala ka long ban penne ka jing bet jing byang bat ka hok jong ki Nongshong Shnong bat ka dawaru badai ban burom mi ki pat ba bat ban umbu jing e na dawa Pisa na kibalit penan kam yang kate ka cakap pat ba. Dan sing samla lapu ni kencang, magencang ke tu ayo person. Oh, me yo order na po Shillong Golf Club. Lagi director board of directors. Ông phải ta lặng lại chỗ khác, mà đi ông phải đi qua quận. Mà ngặt con bắt bên bên nào thì lại chỗ snow, ông có ai nhiều snow. Jadi wan yang bisa man kasih wan mar step. Ông phải Tahu dah sini. Karena man ni nak kalian kasih nong mag golf tong na om mai pangi ginong tong. Ada golf tong pa untuk sana golf tong. Di Malaysia. Ting khat nim đi bawan man ko por dia i nim đi bawan man ko por. Siapa nong Dan bakron he ya ki. Angin. Mana ini siapa kita ông bị ông sa ông sa. Ini ông con pelat ni ni si phang tak tu ni lah orang. Ông bị Em ni le kata em ni le bukti ini tegi bagi trading ini yang ini. Om ni kata lu nomor ba ladaka board of director ka pen om ni kum nong Shnong. Bagi nong Shnong ba nong ka nong sama yang kami nong Shnong. Menang ini yang keli ka Shnong. Ado om phaduan napo Shillong club banwan kran hapo odor Shnong ba Kalau kita tournament saja sendiri tu Khang no. Kada umman ni mansir mangi ngin Khang Talai kani golf club. Bak ngimsha ino banrung. Hado pimpon wan penbet. Kani kari ka message hapo board of directors jangka Shillong golf club. Sengobha la pikwa mani try kam lang mangi ka Dorbar Shnong Golflink. Bat ini Dorbar Shnong di marjan marpa sawa wan nagalenti alenginya kan. Dalam gempa hado mentang nungsha menrung banmi ino nang ni namar ba kalong palat. Kejingle don bon napo Shillong club. Bapiman koma ni ka Dorbar Shnong ngamai lat nang ni bat ngimai lat mangiru. Kumunta Nongshong Shnong. Ni bat ka Dorbar Shnong yang teli bat ni support you ka Shnong bat ka sama bangin don kan bangilang nginya pun bat lada kimakiro kimsenyo ka Shnong insya in peni lada fidan bor hado ana hapo support sang Dorbar Shnong one shot na nangaswa uba roki hek ada Iya jingwan jungi ke Dorbar Shnong kalau ni ban menegani ke ban baladep menegani bi baladep shuai kan ni bakin kiri ni fencing hang ni
Ayang ni golf club boro ngila isyong ngila ipinbej. Mana kaliang ki direktor ki pan jingarap na kaliang ya na kaliang ka dorwas na pan jingarap ban penkiel lang ini fencing menyerap. Te na kaliang jonga ngi don lang ba ka committee ngi ong to. Pikir am ta ka jing babha ba ki laj bikin room kena ban di drops ban di kini ki jing ker golf club ngai hap. Tu ka babha plat. Boleh ki don kami ka maintenance ke Madan. Tama shwa bang ni kran ni kata ngal ong ba na kaliang ka Shnong Golflink ba kino Shnong Golflink sin ba ki runga pa Madan di long entry free. Mendai ban Shim ke fee seki balik kene ke jiya jong kino Shnong jingi Golflink kam dei la du menta sanpo ne muchwa gila ya Madan be temta bakla kirki syukir kene fencing ke jingkir fencing do ngai hap ka biang imo tabak kimdei bat pakin ha ben pelong business kene kino Shnong Golflink Shnong Golflink il ong bakim dei ben Shim ke Pisa kan long free be temene kene bala dep ru ngal ong bakin ai daga jingtho bakin biang daga jingtho ba kin biang daga jingtho kin ai syaga Shnong hadu mentari ke jingtho mai tingi men kene la tho Shillong club tadu mentar ya jubab ya ka jaga jingtho jongi telem kumta men step pro lawan komplain diki nage Nongshong jongi boro ba gini ki boro ki panda ka dor ki panda ka Pisa ya tede ta kadawa ha jingdom mantai lai wal na komite boro ki samla bagi Nongshong boro ngilang bangin perkhang sesendon ni kane hadu ki pat ai de jingtho ba Nongshong jongi ba hangni ba Shnong Golflink akren tangi Golflink bagi ai ban room free blengi kren tangi kane ka Shnong Golflink lajong ye kiwi ngimla ban kren ngimla ban Februari kren tangi Shnong Golflink bat ki Nongshong jongi di ban yorung ai be lam kum tang khang do kini rong de ken bi ki claim magari ke jaga jo ki kini kim de ke jaga jo ki kini ri di tangi Nongshim list na ki kur thank you ni kur rum nong ki Nongshim list telada ki Nongshim list kin wan le business ni ta kami hap ken menta ke jingkrong parking ye ki jingkrong ka buy ticket hang ni ki don nam tan ka trading license yung ki hang ni ki krong Pisaro tede ka daw na kaliang ka Shnong ting la keren be ka menta hi ngin pin khang si Shnong ni kane de kindala wan shangi banya keren ni se pin be je boy bodan kam menta si por ngin pin khang shwai kane ka jingkrong Pisa pi kam ju so nyu jong ro jo ka Shnong ko lom ne ken kini be ki mut ladu perumcha ba ka Shnong kan le yu ka Shnong kam lali waju ong ka Shnong kam lali ngamen ka tu midiar ngal akren ka Shnong ka parpeni ka borjong lada kami di beni ka borjong dim ditangi kani ka parking ya kani ka Madan Golflink menyile golf kala man kan sundan da kan ma kota tindus nan menyile golf yang neru Mdi tangi kani ya kani ka Madan ban krong Pisa ngin pen khang sone kani Madan Golflink menyile golf ngarang de we member hangi bele golf tama lada ki pen e gi Nongshong ki pen dik gi Nongshong ban si na kaliang jongi ka komiti ngin pen khang sistem na kani ngile golf bat manta sajan so dia karan ka golf ngine nan ong gi Nongshong bagi sang samla boro ki pen khang ya golf da sajan so dingim syap pelong ka tournament nang ne adu ki bat wan ikir bat wan ikundu ingi kirki ban pen bej kani ka jungrung jongi gi Nongshong jongi hang ne Madan pi mutsha kalom ne mutsha ki don ki beri kita ki bisu tu ki bedan understanding jong ba squad play ba squad ki jong ba shulai ki babun ki riurem mutsha ki don ki trail lang rekat ba Shnong manta ba ladu wan kini ki batumai tagi so start ila jong ila so start so e ba peni be kan ka bor an gen ya yang ya ka Shnong ibet penun kami da ka bor an tega tagi kata ka ni so tu ngi burom ka an tabalang ta peniat pen khen ba ka an ya ka an jo ka Shnong ro katar bom lalong re pi galam ta mangi na kaliang Shnong ila de ong ila de perta Shnong ila ong ba ki Nongshong jongi hang ne gila benrung git penitang de epic kin penitang de epic men ka tu gila ong club em ngin Shim tang san futung ka Shibanai ye ki Nongshong boleh gin Shim ka tak Pisaro boleh gin Shim bagi Nongshong jongi ong ai pi safu san post nem gila ya ni bat pi kan mau kata ke Shillong club den mau kata ya kan ka fencing balik ro dam di bayar ke Shnong Golflink pimla balik ini fencing apar beton kam use ke Shnong am ta par tiladep pindaladep ban fencing ini boro mata pi kentai ye Nongshong ye ki ka Shnong ban apar pidon kam pi wan bej ke Shnong man kapor manta pi pilas ai te manta pimtre pernah kam ke Shnong ba pumigene ka Madan saw kan ero ka Madan saw na de kade ka jongi na kaliang ka sunjuk ngari presiden jo ka sunjuk irong ba Shnong ila tho na ka saw sunjuk na ka siap pentorba ka bat kani ka moro pat mangi ila de tho sa Shillong ka hadu manta pat juba kani lik belarung skim na skim emeli lalu por GM pariat lalu por jong ibahek nang ta emeli bari muncha mana kanili ka tanrai jong Shnong bladon lupa manta ba ye kanir ki claim ye claim ki jong ki ngim ong ye ta ke jing claim jong ki ma manta pi super operai bang ini klub tengi la shui samrki la shui claim na ka badan ka jaka baro Shnong pi ngem nyem kata ka don kani kami badan saur jong ki kam de kani ka jong ka Shnong bladon scheme te manta ye ketika piero fi kani basna ni building ne kani building ni basna ye piero ye kani perkap ki jong ke polis ye SP fu ni ngayong ale sebab dia klub wan hang ni u claim ka jaga
Uklim ka jaka jo ki police lo bagade jong ki kadi ka quarter kene. Perkan ki. Tu boleh claim sama ni kadi ka Golflink boro kowe keladi jong klub. Kayi jong kayi jong gini boro keladi jong klub. Usira tu ka map charum cheneng boro claim lo boro kadi ka jaka jong ki. Pe kene ka jaka ni badan nang ni balaj lu ban sumar tum judan re ban umpet tum judan gidi ini ki khlaw ni gidi ki belaki lut ka jimun sa ko ba ke babuan nang ni la da tang hap wi ding utang ban bi pom wi ding mi don bor re tum u Shim list beli la da mela ban maintenance ka ya ka jaka tu la ta na kaliya jongi rum dit man tangi na ngin lum ka meeting kirki na ka extra committee ngan kholang sing samla boro ngi satho se ki try ka jaka sing ni ki kur thank you kurum nong boro badan Shim ti hino e ka jaka boro ndai shu ban ai ni club Shim hino da Shim ya ka committee hol jongi lo mono ba ai mri bu ai club ka kur thank you bat pata bat NOC boro ngi sayu ban snai tu committee hol ka tu jadi kadang satu ki kur thank you baro ki jaka ki badan ndai shu ban ai list gini hadu man tai ni badan Golflink ki si ko bai kendo tikum no kin kam ki ki try maki ki si ko bai kendo kur thank you man taru jadi kata nak kalian Shnong satu da ka shiti ki kur thank you iso amba piri ndai shu ban ai list gini piri kini no Shim no bikin maintenance ya ka Shnong kim kende Shim no